Nalor ki jing thao ki bahe do lani bahe tam ka pertai. Ki donru ki jing thao ki berit pat ki berit tam. Kat hadu wat ki kmat beriu ki numla ban yui. Hang ni ngan wan ra shua ki jing thao ki bahe tam ka pertai. Ko boleh isi pun epic subscribers baru ki baju setelah page video sekali ke channel Storyteller London News One. Ublay ubastad ula penlong ye ke pertai. Daga jeng internet jom ki dieng ki siye kilum ki wa. Kamariang ki jeng thau baki bat ki bane. Ki jeng thau bajingi bat ki baher. Ki jeng thau bakren bat ki jeng thau ki bapak. Nalor kini ki don ki jajing thau ki bahe tam. Ki don ru ki jajing thau ki barit tam. Ngaken mau men bangadang rit habangi lek tam soot. Ngisat sadat how to we jajing thau i barit tam ya kabangi jukot iso rinsau. Pin yo sengo ya ka jingdat bat ka jing peter relar pipet pin nom yui. Saya comments pia kot ayu yo te jajing thau i barit na ki barit tam. Nalor kita ki jajing thau ki barit tam ki bomla pan yui de ki kmat. Ki don ru ki jing thau ki bahe tam kat hadu bom ngiam syu hakikmat. Pensya ka skor jung pisang ala da pikwa ban sengap iya kani kana. Ngijukan bau hati udah umran ubahe tam maga percay. Henry ngimpoikan maupat. Badang don ki bakam he palat sauposya ban yo hati. Ki hati Afrika ki dai ki bahe tam. Hati senrang Afrika ubala pura artabha. Ukia hadu nriuton. Bad ka hati kentai pat laiton. Ki hati Asia pat ki baken tubru ya ki hati hapo India. Ki hati senrang ki kia Southern. Bad ki hati kentai ki kia Arpon Newton. Ki kun hati Mariaka ki don ka jingkia ka bakendai po hadu shispa kilo. Wei pa wei hati udon kami ka bam ka ba shispa sau pukendai. Hadu shispa nru pukendai kilo man kesngi. Badla tip yo hati kum umrat ubahe tam harengkau. Ladangin pai sya duriau ya Wales latip kum umrat duriau. Om kum udok ka duriau. Wales uring mensim dakal air oksigen kum baring kimrat. Ukakun kum kimrat. Bad u aibun kun kum kimrat hi. Kum tayo Wales latip kum umrat om kum udokha. Ngin ya pai kendiat syapang u Blue Wales. Kidon bunjat ki Wales. Henry u bahe tam u day Blue Wales. U Blue Wales u day jing tau bahe tam ka percay. U jrong kendai po hadu shispa shipo put. Ka jingkia ka jong u ka long arspaton. U kun Wales Mariaka ka jingkia jong u umduna ya ka Artonstein. U kun Wales Mariaka u don kambandi ya ka dot shispa kendai po lita man kesngi. Ka kemi Wales ka aibun yu bat karui ka Sumario hadu ba undahe bat umdan kambunchu. Wales udairu jajing tau ubayat jengai tam manus nem ka jingyat lenti jungu kamduna ya kat prajar praspa saupau kilometers manus nem ka jingyat ka jungu kadai naki jaka ki bakam kriat syaki jaka ki bakam saat bat naki jaka ki bakam saat syaki jaka ki bakam kriat. Ka arta jong Wales kalong prapo hadu kandai pusnap. Kata kadai hadu bo undayap temen. Wales udan kam ya kabam ban pen kedang ya ka kepok jong u kalong. Liechtenstein man kesngi. Kum tayo Wales latip kumumran ubahe tam ka percay. Lada pirang kwa syusyu ban yos ngau yakum kini kijat kana sa comments next.
Ladapi setunat di channel jonga sai tu lem ki perlok jong pi. Ladapi setunat sai tu ngah story chala dan this one.